Naga jingdon ka jing pembina syuti ke Sarkar Jela haga sengi le niam Behdeiñkhlam haga khat sauterik unai tung arah jarupusan kala penlong ya ka New Trap Youth Council ani HYC Nongthymmai Circle bandet Khang kerdap no ya ka Ophis rekam ka Jio ka badan Fire Brigade halor ka nongrem baki penlong trai Khlam de Burom ya ka jing le niam bat ka jing pembina ka Sarkar. Kumban cukdo ka le niam Behdeiñkhlam ka dei ka baju penlong shisien shisnem bat ban penpau ru ya ka jingej ba ka ni ka jing le niam ka dei ban be no ya ka Khlam ka pang ka shitom na lor ki wede ki jingej. Eh siapa? Oh mati siapa? Kamu mati siapa? Mereka kerja sama sama mereka. Jadi no begitu apa? Itu apa kisian? Ini teman masa ingin kan ini kan setan ini. Kalau jubir lah, ada nama ni kan? Oh, dan. Yang mana juga lah. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.